Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Tnat Pule puthi jong ka sarkar jila kahakar phui tari iya yong arjar pesan. Kalau penong ya Jymmang buat kikin hun jong kinong hikai SSE banyakran hakbede bak Jymmang ban shimtino ka Tnat Pule puthi jong ka sarkar ya Skul SSE. Hakani Jymmang la yadan lang do Commissioner and Secretary ka Tnat Pule puthi u Vijay Kumar Mantri ki officer ka Tnat Pule puthi buat kinong hikai SSE. Uba Aristotle Sirumbai, President jong ka Meghalaya SSE School Association, hagajiyakran berkilar pathai kubor ulaong, ka Tnat Pule puthi ka sarkar jila ka lakhot yakran la sansin, hagabedei bak Jymmang ka sarkar limba ka Tnat Pule puthi, ban shimti ban penyat ya ki School SSE. Ulaong ki community school jong ki SSE ki bala ban Aiti syaka sarkar, ki don 8,000 tam, na kalai 1,000 tali ki school. Ki school shimet bar ki school nyam ki bala submit syaka sarkar Haduh menta na East Khasi Hills ki long arpulai tali. Shushu ulaong habedei begitu ki Skul SSE ki bomshim la IT syaka sarkar nakaliang ka sarkar kan sapha ra jingtho haringkat ber jingpen shai barkan aipor Haduh khatsan tarik Jymmang arjar arpasan hakabedei ber ki Skul shnong ka sarkar ka de ban shimti bet ya ka Skul shnong knang bakan nong ka jingben to ya ka Skul ka badan haki shnong hakabedei ber kinong hikai nakaliang kinong hikai SSE kilekran sani bha hakabakilapen pau bah ki Skul ki baduna enrollment kinrano e kinong hikai syaki jaka ki bakhamdan enrollment bat dia kani kamat an pendap ha ubnai Jymmang. Sengi nakaliang jong ka education department kala khot ya kani ka jingkendo ko ba sanma of fifth meeting ya ka ba ya kani ka meeting la chair the commissioner and secretary Sir Vijay Kumar Mantri ke basot nan mata sengi kalong ba hakani ka meeting ka fifth meeting la ya don lang bat ki DSEOs bat ki DSEOs na baro ki district apo jongka state. Tika point hi kabangi ya discuss tentang number 1 kalong ba kila ai yang ya ka roughly report hakabay day bat kani ka NOC ma kumba pinatib hi hakani candidates ni nakalian jong ka education department kala pan ya ka willingness jong kini ki community school nang ta kini ki private school kini ta ki NGOs nang ta ki mission school bat nda Namanta ban ai ka willingness jongki ban handover ya ka management na SSA syaka education department. So mendak singi ngila yo ya ka roughly report ba ki community school ki bala submit ya ka willingness jongki Haduh mentak singi bala long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department ki nakalai 1,000 plus ki bala submit ki long 8,000 plus. Dan ta hakabay day bat kini ki private but community school ma kibadang submit menta kibadang yo ya report kalong hapo East Khasi Hills kibadang submit kila po saki arbo likely kini ki private but ki mission the rest of the district they are yet to compile with the data kata kata point number 1 point number 2 kibangi la discuss ngili akhir ya tai ba kabay day bat ka jingbom long willing kini ki community leni ki private leni kini ki mission school ban handover ya ka management ya ka government kabangi syam kalong ba there is kamdon kata ka uniformity ha kabay day but kajing issue ya ka notification kabamut ba nakaliang jong ki DSEO lani ki SDSEO kim ai ka clear notification syakini ki SMCs kimenta nakaliang jong ngila stress ba kabay day but kani ka benta but Tnat nakaliang jong commissioner secretary but kumjuru kini ki DSEOs but ki SDSEOs unanimously menta ka singi ngila shim ya ka decision ba kin issue biang ya ka shiti sya baro ki SMCs with clear clarification hakabay day bat kani ka jingtum jong ka sarkar bakan bakin I know ya kani ka management na ka SSA syaka government ada tu dan ngila fix ro ya ka deadlines kabay day bat kani ngila extend nakaliang jongi unanimously ngila shim ya ka rai ban extend biang ya ka date of submission from April till the 15 of May. Now April shadow khatsan tarik jong May nakapentaban submit ya kini ki NOC na ni ka willingness jong ki ban handover na ki naka handover ni ka school na ka SSA syaka government. Number handover ka management la kani kande ban atshim bat kani ka administration ni kan sudah itang ka management. Te nakaliang jong commissioner secretary ila ai ka clear clarification ba kande bet ka jing shimti bet baro hikawe ka school kabut nadu ka school building katu ka jaka baki ai na nakaliang jong ka
community na ni private na ni ka mission school, but show entire administration together with the management of that school. It will be like a purely government school. Kata kalau very clear clarification kepada kalian jong commissioner secretary ula I, but the same clarification will be sent and forwarded to all the SMCs so that kenang bana kalian jong kiro kila ban syong perkat ban I ya ka jubab dan ya ka willingness laki long willing ne ban I ka bai dai bat ka ni ka jing temu jong ka government ta malai ni kwa ban pa bang ni namar bangila resu isu namar teng teng ha kabili bat kini ki anusi nak basai ling baju pi media ila karancha nak liang jui asen ru la nyon ye ki nak liang ju CS ru bahabi dei bat kham tam ngidon ya kinu kiton ki school ki badai ki school snong ki ba orang ba snong la ne kinu ki breu na ki snong ki bat bor ya to school tinggal ra hang ni belum badak munu hi ya ki school snong ki dei bi hi ban yo ka sarkar ka dei bi hi ban simti khnang bakan long ka ba kan nong ka jumen to ya tu ka snong ani ka tu ka community kemarin ka bangan sung lingo kalau bangio ka ngitip long ba kidon ki community school ru ki bam treban han over barkum juru nakaliang kini ki minority ki NGOs ki private owned SSC school pade ki turu dak basai mataksing lara marbelai kumbala karing samane kadon ka miscommunication ha pade badak kini ki officer dementa dak basai hi ngila ong ba kenang ba gitu ki minority ki private ru kinyo dak basai ha ka bajian kan ngila nakaliang GCS dapat ha ki DSU but SDSU ban ai ya order ka basai ha ka bidai bat kini ki minority but ki private schools nak benta kanika NOC dekum juru ha ka benta walai ka binglekan kanika matru kadika rationalization yaki noikai kanika di ka mat ka banglara nadu kini sem nadu sem adam November te ya kani menta kasing la pressure biang nomor belai kumbalong menta nakaliang ka government ya ki SSS school nadu arjar khatnyo kala stop ha ka bidi bakar recruitment kidan gina kai juni ki bala yo kam no sowei kidan ki bala khlat batang ha gini sim ladep ngidang yo ya ka data na ka department hi ba pras pak tam kino kai ki bala song thai ti kidan gini school ki ba ki khna kidan rei kino kai kundon tia kani ru ngila nyon ba bat menta kasi hankat ka Jymmang jong ki SDSUs bat ki DSUs ngilai ya nakaliang jong ka department kala kranchai ba ya kan ka rationalization only but on pendep hapo jong ubnai me dia kamut ba ya ki noi kai ya ki school ki ba duna enrollment kinra no ki noi kai sa ki school ki ba don enrollment kadi kamat ka ba khatlu ba ya kren bat ka ba ka ba long ka jingrap nak benta jingi ki noi kai kham tam itu ki noi kai ki ba kai ha ki school ki ba pon ki khna kat ba ka jing don ka jing duna ki noi kai